Kanigari ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong ti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor manta ka step. Bam smai ki MDC badang shud sha je thamai sha ka yeng darbar Garo Hills Autonomous District Council bar ka Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. Rai ke Sarkar Meghalaya ban khang shwaya baro ki school hanong ba Shillong naduk manta ka singi hadu ka lai tri ujemang kum kalat yada namar ka jingkiu state COVID. Ha Assam ka jing thap vote biang sashisien ha South Ligi polling station ka long manta ka singi. Ki khubor ki babnya. Ki dikhor ki badang shusha ajit thamai sha ka yeng darbar Garo Hills Autonomous District Council GHADC kilabam smai minnin ka singi kum ki dikhor ki bapura jong ka yeng darbar ka balalong ha District Council Hall Tura. Kini ki MDC kilabam smai ha ka dorbar ka baningkong jong ka GHADC but yakani da penyajo Deputy Commissioner ka West Garo Hills District Uram Singh lingba ka jingbatha jong ulat ka jila Usatya Pal Malik. Kumbaka long menta ka GHADC ka don arp khandai ngut ki dikhot ki bala shajit ha ka election ka bala long ha ka khat artrik menta ubanai. Ka dorbar ka ba ar jong ka GHADC kan nong lashai ka singi naga benta ban jet usong konor ka yeng dorbar ha ka por khatwei bijim stem. Unong elam ka sengsang perthai ka Tripura Upradiot de Burman ula rai ban IT no e ka kam Chief Executive Member CEM jong ka Tripura Tribal Areas Autonomous District Council TTAADC sha waiparu MDC Upurna Chandra Jamatia banyalam ye ka Executive Committee ka bathamai hadien ba ka sengjong u ka Tripa Mutha kalayo ya jing job ha ke election ka badang shula longshen baru de barman uba wan ru na ka yings em ha Tripura un beteng banlong unong ilam rang ba ka seng Tipra Mutha bar ko unong ai bot ya ka Executive Committee ha TTAADC ude barman ringkat bat ki pat ki MDC ki labam samai min ka sngi kum ki khot ka yeng darbar TTAADC. Namar ka jingkiu jong ka COVID-19 na Shillong ka Sarkar jila ka lashime ka rai ban khang no shwaya baro ki school naduk menta ka singi hadu ka lai tri ujemang. Hadien ka jinge lang biki officer na katana jong ka koi kya lembat ki menteri Sarkar u menteri rang ba kondat ke sang maula ong baya ki school naduk kelas nursery hadu kelas 12 an khang no shwa khat sau singi naduk menta ka singi. Wala kata ki examine kelas 10 bat kelas 12 kin yat bet kum badai banlong. Kajingkiu jung ka klam COVID-19 kalalong nru sha menta ka kenti. Tang hapo ka arpusan singi ka Meghalaya kala sakhi haru nrus pa prapu tuli ki kies kan mau snem bala dam ka shimpor shis pa khat sau singi ban poi nrus pa prapu tuli ki kies la ong usang ma. Menteri rang ba ong ba ka jingkiu kinong pang COVID-19 kala jurbha menta namar kata la sngoron kam ban bu shibun ki jing mana Shillong khnang ban yo te la kam ye ki jing saphriang khnyang jingpang. Ka Sarkar kala shimrai ban bu iki kindon ki bakhampar kheng da ka bakhangi ki nong shangkai perthai ban rung she Meghalaya na du ka arphulai tri uyayong ya ka bala bu por khat sau sngi ki jaka jhokai perthai kin ple tang na ka bantai ki nong shong shnong ka jila hanrai kan shong ha ki bor panya district ban rai kan no ban ple bat ha e bade ban khang ki DC kin pinthikna ba amde banyalum briu shibon ha ki jaka le kai pengan. Nalor kata menteri rang ba ula kentu ya barok kinong shong shnong ka jela banya borenti iki kendon trekam COVID-19 badan pelat iladi na ka jingnet jingwan ha ki jaka ki bubun brio. Ha Meghalaya sa iwi brio la khla no namar jong ka COVID-19 ha East Khasi Hills District. Ka jingya brio namar ka khlam ha Meghalaya kala kiu sha ka shispa san pusaungun. U director jong katanar ka koi ka kya open tip ba ki don shispa pramut ki brio ki bedang shuyo thamayo khnyang jingpang minnin ka sngi ha ki benta ki ba pher jong ka jila life lai ngut ki bai pat ki layo jingkot bat ki bala kot baro ki long khat saw hajar nyu phuwei ngut ki bedang don minta yo khnyang jingpang corona ha Meghalaya ki long nyu spa san pusaw ngut kani ka khubor ka wan shpi na ka All India Radio Shillong. Laitali kijing belian bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dangmas ne jing dakmut bat shentur. Penjenga iway na iway pan. Habay don lang hajo. Side bahaya kikti bat batabahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tungin e tre lang banile persya ya kijing pang COVID-19. Kani ka All India Radio Shillong kabawan lam sapi ku khubor.
Menteri ki kampo yang ke Sarkar India Amit Shah ong ba ka jingya khun persya ka COVID-19 ka de ke benta trekam ka ba khamat jong ke Sarkar. Amit Shah la kren ha ka waini ki TV channel ha ka ba ulo ong ba ka India ka la trekam ha ka jingya khun persya ka khlam COVID-19 tat haduk menta bar ka ri kan sadon ha ka rensan ka ba kham khlan banya khun yau te khnyang jingpang tang mariami unai jemang. Ong ba ka jingya jingko jingki bri ka belangat ha corona ka kambiang ha India lada ken ket kum ka jingbun brio na padeng kiwe kiri ke perthai ulo ongru ba ka jingnen chap corona ha ka sin ka ba ar kalong na do ar point san ha do laisha ka jingjur lajan ha baro kiri ke perthai ula banrap susu da ka ba ong ba ka Sarkar India kala de bo jingmut lupai ki tiar ki badan kam mate la kam ya ka COVID-19 hadien ka jingkhang dam ha uni usnem baladep ha kari baro kawe. Ha Assam an sa penlong ya ka jing tap vote sa Shisian ha South Ligi polling station mentakasngi hadian bak election commission jong ka India ECI kala pendam ya ka jing tap vote ha kiteki polling station men ha ka shitarik uyayong namar ka jing bambiang bak ka jing pentut ki bala mi ha ka sngi tap vote ka bakan thuk ru ya ka jing thut ha ki court tap vote EVM ki polling station ki bandan ya ka jing tap vote mentakasngi ki long Artli ki bahap apo Haflong Legislative Constituency Hadimaha South District Kawai Haratabari Constituency Hakarimganj District Bat Sakwai Pat Hasonai Constituency Hakachar District Kajing tap vote kelas dang nadu kapor nyaw beji ni ka step bat an penkut hakapor hendriu beji janmiet Hadian ke jing sakhi ke jinang Q-stat jong ki kes COVID-19 hakaleng ke jela ka Sarkar Meghalaya kala shimye karai babaro ki office trekam latno ki bank bat ka yengda ki deben bo ikinong tre marshiteng ha ki jaka tre jong ki Menteri rang bau ong bagi dukan bagi yau ki hat ki laban ple ku majulong hendai don kam ban bo perkheng ki kendon trekam ha ka COVID-19 lada shem bagi penkheng ki kendon an sa ai hukum ban khang no Menteri rang bau ong ba kini ki jingbu adong ki long kerpang tang na kabentaka sor Shillong bat ki jaka ki ba markham ha ki wei ki district ki briu Sarkar ki dang bot dien bat bishari ka long ka man jong ka khlam balada ka dan ka jing ngos ir hadien habot kin sa pentrikam ya ki kendon ki bakham perking ki dukan bam ki laban ple hendrei an amsha banya bon briu bat la penshlo di kinong bam ba kin chu song ya ka bam ha ka jaka ban song ha ki dukan bam ka Sarkar kap aila di kinong di madan ban penduna ya ka jingbun brio ha ki yo ki han la khang ya ki jingelang pat ba khat sau sngi na du mentaka sngi lat no ka jing khawai poi kha poi man bat ki wei ki belayo jingbin ka Sarkar kan penong kongsan ya ka jing pha test RT PCR ki brio ki bawan sa Meghalaya ne ki wei ki benta jong kari bat na ka benta ki to ki bawan ne ki jilla ha ka than sa te lamingi kin hap le da ka RAT Menteri rang bau ong ba ka Sarkar kan amperkhat ya ka jing khangdam namar ba ka kwa ban penyabiang lang ya ka jing singan ki brio ringkat bat kayo ka kon wala ka tau ong ba ka ni ka rai ka la ban ka la dami ka jing dawa ha ka jo ka por ka Sarkar kan nang panklan shu ka jing ai dawai tika bat ban nang panklan shu iki tiar ki badan kam ban ya kun persya ya ka ni ka khlam MLA kanong Ston West Khasi Hills uba Macmillan bersat ringkat urang basnong kilalet jengo ya kijaka bala syak selat da ka erlang thari ke bajur ka bala penduru ya artli ki yeng bat ke skul ha ka snong nong diwa mensi ublem ha ka te ke jingja ka basngusi armut ki kenthai ki be de shipara kila mensau bala penkit iki sha civil hospital nongston banyo ya ka jing sumar ka badan kam UMLA ula kulari kita ki longyeng ki blai kendo jing e ba un sa ay ki jing rap ki badan kam baro banyak pen bhabiang ye ki yeng ki bala syarat ha ka erlang thari layo khubor ba kila dan kapto kini ki yeng ha ka than rang blang ki bala sya penjelor na ka jingwan selat jong ka erlang thari ki bajur karin rani koru ka de ka wei ni ki snong ka bala mat ya ka eryong ha kini ki khindiat sngi bala dem hendai amshim layo khubor bandan kanu ka jingjulor ka bajur Katu kini ke kubur kalakut pakalawan sepi nak All India Radio Shillong. Sengom haban apan menta saya ke program ke Banbut.